Kubli pi baro ngi piang subai pi saka kubojongi kaba menta. Hapring katama kari Russia bat ke Ukraine kaba kempat syamla sangai satiai ke jingele ke jongki kaba lakan jok menta saka arsnem tam iye. Ha kaba kiba bun ki mensim breu kla duno laka jong ke jingem ha ka jingele hapring kini ki arliang mamla. Henry kini kensan kelami ke jingyam breu kaba syirkai bah nin kesngi hapo kari Russia. Katkum na kilat patai kubor per jong ka pertai kile itu baladon ke jingsya siat patar ke erang ISIS hakamet jong ka sitoding ha Moscow hakawe na ki concert hall hakaba shispa lai flyingut ki breu kila klon yap hasan bat kumba shispa nyungut ki balamen saujur bha ki badang don ru menta hapring ki jing sumar ha ki jaka sumar ban lai im la ka jong ka jing im na ki jing men saw ka bajur Shushu ki kubor kile itu bahadu menta la yo kem ya khatwe ngut ki breu ki badon kti hakate ke kampen trim ke pasir kai bha bat na kite ki khatwe ngut ki breu saungut ki dei ki erang ki basatar bha ki bala senrit kuli naphang ya ki riu pai ba hakate ke jaka na kaliang ka Islamic State ne ISIS kalakam badai maka kapladon kti halor kate ke jingjia ke pasir kai hakaba kalakam hakiransan social media ka Islamic State ka dei ke seng erang ke belayo ban batbor kamensua hakibenta jong ka Iraq bat kari Syria bat halor kan nega jingjia kelakam hakawai na kilat patai kubor kabalatip ka amap kabadan ha telegram ba kisipai jung ka Islamic State kilahyar thma ha ka jingi kedu lang kiru ngai Kristen ha ka nong ba Krasnogorsk kabadan harut nong jong ka nong ba Moscow bat kiladon da kispangot kiblayap bat kibala mensau bat sa ka jingjulor ka bajurba haswa ba kisipai jung ka kenlik pai no yelade klem kano ka jingile persya ong ka kubor halor gane ke jingjia na kaliang presiden kari Russia Vladimir Putin ula keno badai ke Ukraine ke bladon kti shelandet alor gane ke jinghiar thma ba kendet bat ki bala peniap palat spangut ki mensimbreu bat dagi spangut ki bala mensau ula berngambru ba un penhiar keput ya ki badan benta halor gane ke jinghiar thma ya kiri pai ba hakate ke jaka katba na kaliang ke Ukraine lingba military intelligence spokesperson u Andriy Yusuf lapan pa wala kari jong u kadan hapring gatma bat kari Russia Henry kini khun para marwe ya jingile bat kari Russia bat ulakan tai war ya jingkenno jong kari Russia bakan benta halor kani ka jingjia